ngawan ban ai khublei ya phi baro ki be ki jung blei ki baju sngap at yai sngap nakani ke channel ke jonga haka keteng ke jong jisu nong penem bat ngakermen hakani ke klip mat ublei un kur khu yangi abangi sha skore ke tin ke jong u sko bha ban duai lem na ke benta ke ni ke ministry na ke benta jonga bat ke ni ke ministry the voice of god anang ya syakmat nginang la ya ka ban wanra ya ke gospel syaki hajar ki briu ke jong ublei ublein kurku yapi bat hakani kapor bamenta ngin yo sngo balai ngi bakla ya kamon ke jong ublei kai baki banget ki don kam menta kam dei sibun kita ki jing pen pau kumbangi ong ndrei sibun ka jing ko ngu ya ublei dai nama takadaw ka bible ka yathu ingi ka bakko ngu ka khamba ban ya ka jing knya Nisiam haka sithi sikinong rom siphaw ka lanong ka dakot ka baar puway. Nisiam kata ka jingbom ko ngu. Bat ka jingya parsi ka liang. Awai saya 100% ka lanong ka dakot ka baar nisiam. Ya ka jingya le persya. Bat ka mon la jong ka jong ubriyo. Day na mata ka daw upol. Haka sithi sikinong rom siphaw ka lanong ka dakot ka baar puway. Uong handray pleng syapang ki Israel. Uong. Baro sisngi ngi laknerno ilakikti hau paitlang ubom ko ngu hau paitlang ubom ko ngu bat ubaya parsi keliang blay wong syu kitab Isaya ngalakner lakikti baro sisngi hau paitlang ubakiat ubayat agalenti ke bombha kat kom laki jong ki jingmut ki jong u ngi puli bat yo snow sibun kumno ban siam ye kamon ke jong ublei ngil atip te dei nama kata kadaw tungin ye pej ya kini ki sautli ki daw balei ba ki briu ki du no ye kamon ublei sautli ngin ye perkhat ki balengkot bat ka baning kong ngin pej kata ke independence jong ubriu ule like luit uyang bej ala ki jong ki kijat kajing bom sya sensar uni ubriu ulong independent usyani alut halade udon kata ka bagi khot ka self will kak udon ha kamon la jong uplan la jong bat kijing sliang la jong mla ban penbet ya uni ubriu ya kini kijaj briu hau jacob kelenong ka basau ni puli khat lai du khan riu ni syam uni ubriu udon ka business plan ban perkhat ye ki jong ka perthai baun im udu jakap uyathu syu haba phipuli hakani galenong baki briu ki ong ban ye khai bat yo nong himtip ka ka banjia ka balasai wong ka bakumno kata ka jing im jong phi kalada ye phi ban ong ladamon utrai bon ki briu kim ju ong ini ka kentin ladamon utrai ngin imbat ngin leru ya kanila ni ya katai mentalong leng phile kemen hakete ki jingkren sarong ki jongpi ka jingle kemen ka bakum kata ong u jacob kalong ka basniu bon ki yang independent halaka jong ka mon halaka jong ka jing perkhat halaka jong ka jing start ka kitab u Ezekiel khat saw ko lenong ngi puli ye ka jing kwa lalot jong kibriu ki bakwa daladihi ye ki jing kwa rha ki babun jaj ka jing sim yala ki bleitau hala ka do nut sim ye ki bom khoj ki jong ko pertai hala ka do nut pun hala ka do nut ka jing long independent ka kitab sam lai fuar ka lenong ga dekat ka bakhandai ka ong wat long kum ukulai lani kum ukhashor ubom don ka jing snguk thu ya ki jing riam jung ki dai ban long unar lakam bat ulakam ban sinsha de ki lum kumta kim tre ban wan hajan jung ublei ngim dai ban long kum ka khashor lani ukulai ubom te be yeruem kim tre ban wan pade hajan jung ublei bun ki benriu kini ka perthai kim tre
kilong independent kim tip bi lu em yelade ban le chou jisu kim tre ban le chou blay kim tre ban IT yelade kim tre kilong independent sengapat uji sukre suang hakashti ki Hebrew chipau ka dekat ka banyo nga lawan hakajing khliap ka kitab la tho sapang jonga ya ka banle able ye ka mon ka jongmi uji suwan banle e ka mon kupa ala da kini ki briu ki belong independence kinjen dalawat ya ka mon ka jongublay kinjen dalawat ya ka jingalap ka tin ka jongublay kinjen dalawat ya ublay kinjen dalakhat ya ublay kitab Isaya ki tu ini wat pi ya trai kat badang la ban syam yu kijit halade chu em marway halade independent marway ya halaka jong ka jing sungu tu ujisu ong ngati ngawan ban wat ya kamon ka jung pa ban le ya kamon jung pa ka ei kamon ka jung ublay ya ka jing em jung iko ki paralok kamon jung ublay ka di ka ketin ka jung ublay ki hindru perlu tuli ki kitab kilong kamon ka jung ublay kalada yang iban wat banle chigi jing sang banle chigi jing lap ya ka gospel ban play ya ka media jong ka jing lap ya ka gospel ban snow ayu ublay udon ban keren emdai bangan long independent marway kadaw ka baar kadai ki indulgence kajing penhun ialah kijing kuak la jong bon ba ki briu ki kuak ban penhun ialah ki jong kijing kuak brai jong ke ni ka met ka bible ka kren ha ka sithi sikinong rom ka lanong ka bapra kajing im ka ba kat kom ka do ka ba sim la yalam da umen sim ba khu jong ublay sngap ka bible ka ong ladangi im kat ba kum ka do piniap no ken andai la dapi peniap tron da umen sim ki jingle ki jong ka met pin im ken namarkat ki balayalam da umen sim ublay kita ken kilong ki khon ublay hatung isya yalam ha umen sim jong ublay upol ka sithi sikinong galatia san ka lenong uyathu katma hapadang ka do bat umen sim handrai u ayangi ka warning ya da umen sim bat ngin light no na ki ek jing kwa brai jong ka do ki bi khun ya kan met ka jongi lemdangi emu mensim ngi ya umen sim ngi pendam ya la de ki jing duai bi ki jing sha jingit ban light na ki jing throw je khlia ki jing kwa je khlia jong ka do ka bible ko ong tini ki mar persya ki le persya ka met bat ka mensim ki jing kwa brai jong ka do bat umen sim ba khoj ki khun ki mar persya Ibriu ki indal sialade ki penhun yalade hakitu ki dekat kat kendai bat arkuwei ka ba upol ula jer ki bi klim ki jingbom khoi ki le nuti nang ta ki ai ksut nang ta ka jingi shun ka jingi nia ka jingi pihun ka jing kwa ekanam ka jing salong thalai spang ka jing em ka jingi khlat ka jingi patniam ka jingi bisini ka jingi buat man la ka sni man la ka janbit ki don chu one store da ki lak ngut ki brium man ka sni ki one store ki indol sialade ki yaile kat kita ki ba ki ki ba kinumyo syu wat ye ka hima ka jong blai upol hang ni wong ba kita ki ba yaile kat kita kin omyo e ka hima ka jong blai bun ki briu ki pernop yalade ki pentingit yalade bat ki wa ba ublay un bishar ya kajing im jongki haw ka siti bening kong yo anes ar ka lenong ki briu ki ba it ya ka partai persya ya ka mon ka jong ublay nisham hang ne kajing angnut bat kajing kwa lalot yo anes utho ikini ki laitli ha ka partai ka don ka bening kong kajing kwa abrai jong ka do ini kadok ke kuah iki bomdai ki jung blai ki betengit jing kuah abrai ki khmat ki syukur bani i ni ka partai ka badap tang da ki jing tengit bat ki jing bom khoi ublai jongi ulong ubok khoi om kuah ru ba ki khmat jongi kin le ki bom khoi ka jing sorong thala sapang ka jing im
Usaitan persat ikan ni gabi jong ka gingsarong jong u hakibriu. Bakin bit ikan jinglong jong u ka jinglong ka basarong. Ka jinglong ka basarong ki bakret. Kibriu ki indol sila dia kini ki lightly ki AKA. Ubriu ubampat IT u indol sibon haki AKA ki basniu. Yan Yesu penkot hakatugad khot ka bakat nyo. Andre uta ubale ikamon ublay uyay ne bam jukut. Lalang iyay le ikamon ka jung ublay kabalang kaktin ka jung ublay ngin iyay ne bam jukut hadu katagasni ka ba utray unuman siyaw yangi. Ngin long bat u bam jukut. Hallelujah. Ngin long bat u bam jukut. Ujakap ulen akalenong kabasaw kadakot ubasaw ang pigi baklim. Atau pimtip baka takajingelok baka pertai kalau kajing syun ya ublay. Ngiyalok baka pertai ngisyemi ki AKA jong ka pertai kum ki Kristan. Ngi penseniem ya lade. Ngi pensngosi ya ublay. Lada piyalok baka pertai ang ujakap pen penlong ya lade kiba syun ya ublay. Automatically pilai penlong ya lade kiba syun ya ublay. Aka siti ki nong rom kan ar ka lenong ka dekat ka baar ka keren Jepang ka fashion bat ka trend jong ka pertai ka fashion lani ka dur ka rukom ka sistem jong ka pertai lani ka ta ka trend ka jing tuoj jong ka pertai kat balik ka pertai yale lang karyam ka bet ka khana nang takikam kiduk barokat ka ka pertai ka le iya penbut lang ka ay bala penbut as nama ka ay ka bala le de kibriu ngipun buat ya kata upol ong iki banget ya kita kibayat galenti ke bakim wat penseriem ya lade bat kani ka pertai andrai pen keladur transform ya lade nak kani ka pertai lebak transform ya lade da kajeng pentamai kajeng mut jong pi baka jengmut jengi barabor kan long bala pentamai man laga step man laga sni man laga John Mead. Namar kata ngisyam mengani ke benta kabar haka indulgence lani ke jing penhun haka jing kwa la jong kibriu ki misno ya kaman ke jong blay haka indulgence kibriu ki duno ya kamis ke jong blay ya kaman ublay ngipet yu ke hasi ngipet yu akan usim sol ngipet usim solman kibriu ki jong blay kila duno ya kaman ke jong blay bat kiway namar kila indol chilade wat ubalam ru ula indol chilade haki AKA jong kaspa kapo bon sin kimtre ban ai tilut showblay namar ke indulgence kadau ke balai kabangi misno ikaman ke jong ublay kadai ke intelligence kajing pro jabing kajing start ai ngo ublay wai kajing start Henry ke common sense bat kajing perkhat kilong kibadon kam Henry kajing pensyong nia palat daiban kiar pensyong nia palat daiban kiar namar ka Bible ke yutu ingi ngihapan ya da kajing ngim daiban ya da kata kajing pro jabing banwan show blay mde de jing pro jebing de intelligence lanik indulgence lani kani kabangi keren menta ka Bible ko ang kajinget kajana ka bayot sngowi ka juktin ka jung blay too much of reasonings ntre syu ban shimi ka tin ublay ngila reason palat ngila pej palat ikibrio ngila bishar palat ikibrio ngimyo syu halade too much of reasonings ngila reason palat ngila perkhat palat ngila pensyong nia palat sengap ublay pat wong kumnu wong pensyong nia Kitab proverb kelong balai dekat kebasan wong ban nge au trai de gadonut baro but what shania ha kata ka jing syampang ka intelligent jong me ko breu dai nam ta bon ba ki start ki pro jobing kimtre banwan shoble kila tip ki puli ki kot ki jong ki nia ki jong pencong nia jong ki breu ki paralog kimtre syu banwan shoble
ki real ade kata ka jing sungtu ka knowledge ka philosophy la jong hak kitab Genesis ar ka lenong ka khot ka bakanda ngi jupule don art ligi ding uding ka jing but uding ka jing tip life and knowledge ublay wang wat long ubastad ala ka jong ka jing nyaw ala ka jong ka jing sungtu wat long me ubastad kajing start kajing ubriu kalau ke injing injili hakmat jeng ublay. Dai mata kada ubriu la start palat wat hadu kajing yap syumla pediang yu jisu kumunong penim. Wong alale kita ula reason. Ban pediang tang yu umin sim kuid tidak syu reason. Da pensyong nia, myo syu kana kono nomor la pensyong nia palat. Ngimtre ban wan kum baka Bible ko ong wan. Daka jingay kum ukulung. Ngidan kami ka khmat ka basngur, ka jinglong basngur, ka jinglong babay, ka jinglong, kata ka jinglong kum ukulung banwan banyo, iki ka jungublay. Ngihap long kum ki kulung. Haba ujisu ukhat yu Petras. One. Upetras ka Bible kaya tu, upetras uyat halar haduriyaw. Namad ba ujisu uang wan. Haba uang wan usu wan bay. Ka Bible ko ang uyat halor duriyaw. Anda haba kini ki five physical senses kibor jong kita ka jing pensngow. Banda reason ka khmat ko ang medon hai. Jingmut jing berkat kiskor wow. Hang ta ulas sedang ban ngam, ulas sedang ban reason. Uji suang mi ubarit ka jingay. Ngimngay ti ban man syublay, ngimngay ban syem yu min sim ko jing ublay ngimngay ngi the reason. Haddo ngi misno ya kamon ga jungublay. Kitab Isaiah sandusan kalenong ga yatu yangi na pipuli ka kabaningkong ka jing perkhat ublay. Bat ka baar ka jing perkhat ubriyo. Kabaningkong kilinti ublay ka baar kilinti jong ubriyo. Kiyayat. Bat day hang ne ba ublay ubriyo umtre ban submit yalade ha kilinti ka jong ublay. Haba ublay ukhat yang nga suwan bay sublay. Nga klam ay daw kumno ru. Nga klam snow yano ru. 0% nga let sublay. Ngong try siyam yang ngam da snow tu ka ay kita ka Bible. Andray da ka jingay. Ya ka ktin ka jungublay. Nama ka jingay ka jiya. Da ka ba snow bat yok snow ya ka ktin ka jungublay. Kum ukulong nga wan sublay. Lada pin study ar koren kalenong kabasan. Ngi puli siapang ka jingay bat kata ka sense knowledge. Kata ka bang ihapan yat da ka jingay om da ka jingyo i. Ublay uang haba pi ya ka ktin jung ayat. One. Mday ba pin ay kata ka sense knowledge. Mday na ba piyo i. Ka jingay kam day ka jingi i. Ka jingay kalong ban ngay. Ka jingay kalong ban ngay. Faith perceiving as real fact what is not revealed to us five physical senses. The day naman kata-kataw, habang iwan siya ublay, ngihapon wan da ka jingay. Hebrew katway lenong at kat kabapra. Kaya tu ingi haba ublay ukhat yu Abraham. Da ka jingay ulak ko ngu bat ulalay. Bat ka Bible lang ni kong datip siya ay ulay. Henry ungay. U Abraham aba ublay ukhat ungay sikentien ungay bat ulay pinakali siya naman like Abraham ungam datip siya ay ngan like ngayok sngow yung kajing khat ublay haba pi kibriw jung ublay pi sngow yung kajing khat kajing ublay kasur ublay nagagtien ublay lamagi syakri kajing ublay balay pimwan pi ailat dia ke intelligent la jong. Pilong ki basta, pila pas ki bakraw. Pi ailat ba ke intelligent la jong. Kan bisyar ya ke ktin ublay. Pi reason and keep on reasoning. Kitab Sam nyo penyo. Kaya tu ini kalenti ba jong me hakaduriyaw. Sngam. Wat kaduriyaw kadan kalenti ba jong ublay haba uman banyat. Yaki senja 4 amla ban tip lani itu. Yaki footstep jong utrai ngimla ban itu, ngimla ban syampang.
Kajing khat jung ublay kalong ka bangim laban syampang. Kelenti jung u kilong ki bangim laban syampang. Dai nama kata kata ngilang trail ublay. Na bangim da tip angno kukot. Kapan long trail yang i ublay. Oh akan khat ka ba arpau ka yutu melayalam yikibriu kum ka kenhon lang berot. Daka kti u Moses badu Aaron. Wayu syakrirat ba jong blay wong Lord, let me have no will of my own. Lord, let me have no will of my own. Kitab Proverb kaong what start halaki jong gikmat jong me. Be not wise in your own eyes, fear the Lord and depart from evil. Hadyam nakajing start la jong. Nakajing i nakita kijing kitot kijong pi. Kita Proverb kenong dekat ke bandriu. Uai ke wisdom ong ublay. Naka sintur jung kami ke knowledge bat ke jing syampang. Naka sintur jung ublay. Naka ketin ublay. Kami kata ke jing tip. Bat kata ke jing sungutu lani ke understanding. Ublay uong utengkai ke sound wisdom. Ya kata ke jing start ke bapala. Kajing start ka ba mla don kentin ban ong ya ki ba hak utengkai ke ni sound wisdom. Kumta kajing pro jabing lani ke intelligence yung ubriu kam pendam satya hakamon kujung ublay. Kajing pro jabing kam hatpo yala di hakamon jung ublay. Kumta ngimis no ya ka mon kujung ublay. Ya kajing temu jong ka hima. Ya kajing temu jongka hima daki hajar kentai bat sinrang kimisno namar ka intelligent kila start walat kadau ka bakhaddu kalong ka influence kabor pen ko ngo yakiway pat lani kabor pen yaday kajingwat palathan ban yaslok lani kata ka consultation la konsol palat la yaslok palat lani kumbaang upareng ka over consultation la over la konsol palat ubriu umwan show blay ulak kulmar khaddu umla syu banrai hadu sanpo ndrupo nyo posdam umla syu banrai bala konsol palat ngipet lada pipuli ke siti siginong Galatia kalenong ka beningkong. Bedkhot ka ba khat riu bat khat nyo. Sapang ka jengkhot ublay ya upol. Banlet cikakam banlong apostol. Upol hang ni wong nga klemlet ya selala ni ya slok syu bat ki kado bat kasnam kamut bat kibriu. Lemne leki su Jerusalem syakita ki belalong apostol syuaya nga. Kat ya kita ke belalong kinong yalam. Simlalaj konsol. Dadon kam. Namar ulang ubriu. Uba umensim, uba yaj do umensim, uba sngong tu. Bat ubriu. Uba don ke jingaday. Kabajan bat ublay. Dadon kam ya kibriu. Kaay ka ba udon kam ya kaay ka ba ublay ulapai kumtaw di banle. Uklam lay konsol, uklam lay yislok. Hendray ngalalay no sa Arabia wong. Hadin kata ngalalay pat sa Damascus. Anda lalay sinam ngalalay sa Jerusalem man Syam yu Petras bat bansa bat ukat sansi. Ubriu ulet sa Petras. Hadin andaw ladap le ya kamon ublay. Hallelujah. Hallelujah. Uladap le ya kamon ke jungublay. Patadin kata ustan le cu Petras. Upol uklam sya influence lani interfere. Haki brio. Haki bahaying. Haki paralok jungu. Lani kita kibahajan jungu. How you anis nyaw kelenong ngipuli. Ka influence. Lani ke interference. Kibahaying bat kiparlok jong uji sukris. Ngisyam hang ni uji sukris usneng lagi jong kibahaying. Kikur ki jong u. Ngisyam uji su umtre baniat hajudia.
Nama kijiu kiawat ban peniap yu. Namar bakan niam ka jingtip ka niam jong ka yintrap ki khot kalajan. Ki parlok jong u ki leong ho tu kenria no nang ni bat lej no so judia ke. Lej no so judia la ong ki bahayeng la ong ki para jong u. Baki senran jong me kinyo khmi iya ke jingle jong me. Lada mile ia kita ki ia kini ki to da penpau kan jala de ka partai. Jisu lada me kwa ban le ikini ki penpau jala de kini ka partai kata kalong ka influence. Lani ke interference jong ki bahayeng ki kur ki jong u. Penpau jala de ka partai. Hato Jisu usia influence jala de. Usia interfere. Laong syu wat ki para jung u kim sim langet syu u namar nget ya ke interference jung ki ujisu ang kapor jung kampat poi kapor jung pi kala apoi ke jung kampat poi Henry kapor jung pi kala koloi hala ke sniu ang kap pertai kamla ban syun ya pi Henry ka syun yang ba ki jingle jung ka kilong baman kan mau ka partai ki briu kim syun ni ki syun yang kilat kiu menta ma phi sia kata ka jing khawai niam lait ma phi na ba ka por jonga kampat sim ladap yang lait chua ma phi ngipet u Jesus Christ unget halade udan ka bor halade ulong confident halade badukpa udan ka jing dai ka ba jan palat badukpa Dai nama tak kadau kendiat ngut kibriu ki jungu blai kim da don kam ya kibriu kim da don kam kata kadinga sulok nama andala sulok si sulok palat kulumar kibriu kan mau hak decision ngihap decide marway ban syong kurim ngahap ban rai marway mdai ke influence ne ke interference jo kibriu lemne nganum khot ya kibriu lani ki pastors ki leaders ban consult ya ki briu ki long additional ngin kan mau kumno pi adai bat ublai hat do pi ap ai jing ken bat ublai pi wan marway pi em marway bat pin late marway bat pin decide marway pi ap ban rai marway ngipet hangni ujisu ulang ubriu ubayat da umin sim ubayat da dictation jong umin sim bakhoy la sya yalam yu da umin sim bakhoy ulang ublay ulang ubriu ubala sya yalam ha umin sim bakhoy jong ublay husiar ko kibriu jong ublay ya ka pressure jong kinong yalam nama kilong tang kibriu hakikam ki apostol arpuway kalenong pet hangni mdi ba ong mga Sipaw haduk hatsaw. Haka jingele para kibriu kujung ublay. Upol bat uprofet Agabus. Laong ba haba upol udah na Kaisaria lawan na Judea uprofet Agabus. Udah siyem ya kapanpo upol ula kumi lakikti kijat bat ula ong. Sengap umni uang umensi bakut. Ya utau briu ubade traya ketika panpo kijiu kinia kum ni ha Jerusalem but I know agakti ki gentle kibriu kibanget baro kibadon hangta kibriu baro kibadon hangta kila kerpat yo kopol wan let ki shu Jerusalem wat let namar wat hangni u agabos ru uladap ong lupa upol lu tu pinlay de kabayam badaga ba penpat jaga donut jonga balai piam balai pi penpat jaga donut jonga namar ngamar we ngala kloy om tang mansya khum Jerusalem handai ban yapru Jerusalem nak benta utrai Jisu wow ka confident wow kata ka jinglong ka ba la kabala sungong tu palat ka jingi jan badu blay ka jing sungong tu palat badu blay ka jingi i ka jingi jan palat badu blay badu mensi mokot usungong tu balakot Andrei ki parlok ki bangaj akabalang gilakang yu what u prophet Agabus kalong gabas sisya bala ong do prophet Agabus
balaong maki Henry pat wa pendam yalade hakaman ke jung ublay upol ulay tu pinlay de kabayam alak loy banlay ti haba ko ango ngilakin no da kabaong yakamon utray enle kabat sngow tenan bakibangay hangni kabalang hangni kilong kibriu kibaya haumen sim kiba em haumen sim kipenkut yaki kentin da kabaong yakamon utray unle ni iya ka jing penget da ka bor ka pressure jong gibriu naki banget wat hadu na unong itu lepau agabas ni siamu apostol Paul ya human sim usngu tu ika guidance ka jong ublay bakalong ka mon jong u banlet sa Jerusalem don barabor hakambon baku jong ublay hakikam ki apostol arpulai ka landong ka dekat ka bakhatway te kumla Simon mit utray lo yang hajan jong ulaong to sngow slur namar kata ko Paul mela playa nga ha Jerusalem kumju kadayami ban pla harum khat do khat wai haba uli i hangni ngi ka ekini ka dekat ka bangi i hangni ba kalong kamon ka jong ublay ba udon ha Jerusalem ko Paul uwanu angel kumba mela playa nga ha Jerusalem kumju kadayami ban pla harum ru ka influence ni ka bor pen snu tu jong kiway kam trikam ha ubriu ubashania ha utrai kini ki sautli kilong ki bakordor hakajing im jongi bangin syam ya kamon ke jong ublay kamon ke jong ublay kalong ka bakong santam ngi hapan yai pendam ya lade padong try hangni ngadon syam ya nga Siam yang atrai pi barok kibat sngow ini gektin jong ublay pendam yalade haka surga jong ublay lani pila banwan hakani ka voice of God hangni hamau tawar banyo sngow man ka janmit ngi ka Bible study sngi ublay man ka janmit san baji san sitang ngilong ka jing hikai gektin jong ublay badaba piwan pinyo sngow iki bakodor badu blay unkol khu yipi nga khot sngo ba yipi bon ba pikwa ban rei pimtip kadon hangni hamau tawar hang tu hatrai surok ka Bible study ka bagi penlong man ka sngi ublay janmiet nga kentu yipi nga khot sngo ba yipi wan pin pdiang ka tin ka jong ublay unkol khu yipi ko try nga duai na kabenta kini gibriu ki jomi barok kibat ngap bat kibandang ngap ko kenra a try ba e jonga ai ba kini kaktin jomi kan syong terhai ka jing em juki kinia ipuson kinia ikan mau ban men dungak iki bakin pai syami bat kam tame nga duai bakin syami ka mon jomi man la ka klemat aka jing em ka jungki aka keteng jong jisung duai amen to blain kur khu yipi